Habawan ia ki kerteng shnong ki badan hapo ka Ribhoi district. Ngilap shibun ki shnong ki badan ye ki kerteng ki basngau pela bat ki bang ngimpoi mudur bakin day ki kerteng jong ki shnong. Kum kawai ki kerteng ka kerdem kulai. Lada syusngap ye ka jingmut balingkat sngau kumba kerdem ukulai yano tangba kane ka shnong kadon laga jong ka khana bar ka jong ka jingja. Kawai pat kalong ka mau yam bay nang ta ka sok riu belai ka Ummat model Nongkylla Khasi kini kide ki shnong ki badan hapo Ribhoi district. Lese na baro kini ki shnong kidon laga jong ka kerteng bat kidon rupat laga jong ka khana pan penyo i ka kerteng jong ki shnong. Dongin nyepet yakin riu spa san penyo teli ki kerteng jong ki shnong ki badan hapo Ribhoi district. Baru ngidip ya ke Ribhoi district lapli haka sautrik ujuan kesenam kat kandai spa kandai puar dau doktor di lapang ubar dangdai chief minister ke Solkal Meghalaya hakiti ki puar. Ribhoi kadon haki benta jong katem gari kasi bajantia. Kiput saudong kalong mingi laker da ke mikir sebngi ka hima nongklau syati ka es kasihes bajantia syatai pat da ka asam. Kishnong ki badan Ribhoi kidan hapo lightly ki jingsing syar haga district council kahima melim bat kahima khairim ine ki hab hapo lightly ki bor sin syar bat umbagalong menta tungin nyepet ya ki kerteng shnong ki badan hapo Ribhoi tangba nga kerpat bapinya pulehi namar ki labun palat ki kerteng shnong umta ngalabu hangne ta ki jingtho syapang ki kerteng pin syupet hi akan nega video bless you.